Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka Mumbai City pyrshah ïa ka Sporting Delhi, ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 2 gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai Indian Football League hapdeng ka Diamond Harbour pyrshah ïa ka Dempo SC. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Diamond Harbour ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Dempo SC da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Shillong Lajong pyrshah ïa ka Real Kashmir. Ha kane ka jingïalehkai ka Shillong Lajong ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Real Kashmir da 2 la 1. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Shillong Lajong la ïoh ban thep lyngba u Frankie Buam bad u Kenstar Kharshnong. Ha ka jingïalehkai Serie A hapdeng ka Genoa pyrshah ïa ka Roma, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Genoa ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Roma da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka AC Milan pyrshah ïa ka Inter Milan, ha kane ka jingïalehkai ka AC Milan ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Inter Milan da 1 gol la 0. Ha ka jingïalehkai MLS hapdeng ka kynhun ïalehkai u Son ka LAFC pyrshah ïa ka FC Dallas, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka LAFC ka dang bteng ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka FC Dallas da 1 gol la 0. Ha ka jingïalehkai Ligue 1 hapdeng ka Lens pyrshah ïa ka Metz, ha kane ka jingïalehkai ka Lens ka la khur biang ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Metz da 3 la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka Lens ka duna sa tang 1 point ïa ka PSG kaba bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong. Ha ka jingïalehkai FA Cup hapdeng ka Fulham pyrshah ïa ka Southampton, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Southampton ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Fulham da 1 gol la 0. Bad ïa kane ka 1 gol la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 91. Ha ka jingïalehkai AFC Women Asian Cup hapdeng ka Iran pyrshah ïa ka Philippines, ha kane ka jingïalehkai ki thei ïalehkai jong ka Philippines ki la khur ka nam jop hadien ba ki la lah ban pynlem ïa ki thei ïalehkai jong ka Iran da 2 la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Australia pyrshah ïa ka South Korea, haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 3 gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad ïa ka gol pynïakhaid ki thei ïalehkai jong ka Australia ki la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 98. Bad lyngba kane ka jingïakhaid baroh ar tylli ki kynhun ki la ïoh ban rung sha ka quarter final.